ai khule fi we baro akan ka por kerteng ke jong jisu bat nga kwa banong fi bo jisu e plat fi bro jisu udai uta uba isen ai fi uba dap da ka jing ai ka jing im ke jong fi baru i fi kumno fi long utip ya ka ai ka ba fi ket ya ka ai fi ba utip ka no fi yam ka no fi la jaumat u i ka no ka man sim ju fi ka khia utrai utip ya kita ki ai baro utip tang ya kata ka shabar rewat ya kata ka shapo ka jong fi tani ka por ngadon ni ka khubor ben pesngau shapin rei shwai kata ai khuble fi we baro ha ka kerteng ka tiang tam ka bodon bor tam ka kerteng ba dan banyan jor ba kano ka kerteng u Jesus Christ ha ni ka por nga sngo dan na pedeng jong fi ong kam mentoi shu ong ka jing im jonga kam mentoi ka jing im jonga kam don jing mut shu bi sngo bi la de ba phim don dori e shu ranga kwa ban ai men sim fi ga ni ka sngi ga manta la ki priu ki nyoi fi kum ta le se ka jing im ju fi ka la jat ka jing im ga jong fi ka long si sha ka jing im ka ba la chupai da khmat briu to ila li hi hadu kata la pe si sha da ka khmat briu ni pi sngo hala de ru ba phim don e shu ka jing im ga jong fi ka long si sha ka jing im ka bala jat ranga kwa ban fi ga ni ga sngi la da ka tin jot ka don ka dor la da ka plastic jot ka don ka dor ka no tam ka dor ga jong fi ki briu ki juk har ye ki plastic jot ki briu ki juk har ki bilor ki bala shu bret ni jatai le ni ki tin jot ba ka ni ka business ka ba he ba ga ni sngi bun sin ki khen ben ye ga ni ka business rei ka kwa ban fi ka business ka jong blairu ka de ta ka business jong blai ka long man khar ye ti min sim ki ba jot ki ba pat ki ba pra ya ka ba utau briu dalade usngo kum bam dan dor sho ra kwa ban fi ka business ka ba he atam ko mga ong fi mentan ka de ka tin jot em ba ka business ka ba crowd tam ka prthai ha jing sha ga de ban de job ye ki min sim namar ba ki min sim ki de ba kodor ba ka gm jo fi ka long ka ba kodor hadu kata ba ka kodor do kata bala da fidan tang marwairu la fidan tang marwairu ha ka prthai em la fidan shisha tang marwai nga kwa banong fi but la ga gm jo fi ka la jat ram u jisu em un wan be na beneng ban yap nam ta jong fi un wan be ban siu spa nam ta jong fi ba bible ge tho ye kata mga kwa pule ni ka pon ka tin ka jong blai na lukas nok ba khat san de khot ka balai ka ong tiu la kren ni ka parsi haki uda ong uno ubriu na pi ubadon shispa ki langbrot balada jano ka waina ki ubam i no iki kindai po kundai helum bandai wat ya kata ka bla jano habanda shem yaka ti habaula shem yaka ulabu yaka halor ka terpeng jong u daga bas ngokmen balonda ulapoi shalayeng ukot lang yalaki lok bat yalaki paramarjan uda ong haki tu yakmen lembat nga na bangala shem yaka langbrot jonga kabala jano nga onga pi bakumta ka jingkimen kalong habneng nagabenta uwei ubapop ubakala kabamut ban nagabenta ki kendai pukendai ki bahok ki bamdan kam ye ka jingkala kabamut ka babel ke thu ingi hang ni ka ni ka donut ka jong try ka ni ka donut ka jong blai ka ni ka donut ka jong jisu balala udan shispa ka ki langbrot lada dei mapi ka ta langbrot ka bala jano tang marwai de plasa kama aga ni ka perthai fila ya syang ta ka linti ka ba fini yap no asendan utrai un e ke kindai phundai ban wan wat ya pi bangangai u e ka beneng u e ki angel ke jong u e no ke baro ban wan wat ya pi bala da fidan tang marwai ha ka perthai ru am u jisu am un jendala wan bet ban syayap ha ding phana na ka banta jong fi badai ta ka babel ka ong ba shimlawan na ka banta ki bahok re na ka banta ki ta ki bapop bat ha ba ka wei ka man sim ka bapop ka kala ka bamut ka babel ge thu ang ni ba ka dan si sha ka jingkemen ka jing shat ha beneng Para ni ka singi kwa banong fi dei utau brio ni fi dei ka ta ka brio ya ka ba fi pet ya le fi sngo ko pim dan dor sho fi pet ya le fi i be ko ba fi plajat but brio ki la kan ta ifi na yeng ru ki la ngia ifi but fi dang tharai ru bo bleu la isi ifi ya u bleu nom isi ifi la no ru namar ba longkat ba long jagat ba ja u bleu mla ban pendukot ya ga jinga dei ga jong una fi dei bihi u kon la neka kon ka chong blai baru jisu udan ban wan ban wat ban yap ru na kabanta jong pi baru udan ha ka ni ka poru
ban lum ban tan ya fi bat ban pen em ya fi ban thau thama ya ke jing em ke jong fi deng ta kwa banong fi ke ni ke sngi man ta lada ka tin jot ka dang don ka dor lada ka ta ka plastic jot ka don ka dor ngai kwa banong fi ka no tam ka dor ke jong fi ta rau jisu wan ban shim ya fi ke ni ke sngi ban tam ya fi lada fi la don ha ka ta ka kti ka ta ka ba la bit kti ta ka jing em la ne fi don ha ka ta ka jing jabo ka jing jaing jing jaroi jong ka ta ka jing em utrai wan ha ke ni ke sngi ba wan ban khar ya fi bat ya ka ba wan ban shim ya fi bat ya ka ba un yo ban thau thamai ru ya ka jing em ke jong fi nên ta sinh qua bên ông phi cần mau bộ trai ít phi long cắt ba long ja cái gì em cái trong phi u jisu ít phi ba u cut phi cái này cái sinh ya cái bên phai nó show trai ba pin one shisha cái jing cái lag một ngắt tiếp ba cái pop cái pen jot ya cái jing em cái trong phi ngắt tiếp ba cái pop cái pen sa kamai phi ngắt tiếp ba cái này cái perthai em cái pen jenjar pala phi namar kumnur phi la kum bakla cái jing em cái trong phi men shwa phi la don let's say kata ka mensiam ko mutu kon strong oria basarong pilai le persha yu blai pilai le persha ru yaki brio badin da gm jo fi galong kum ne ba galong manta ne kwa banong fi u blai te onom kan tai gibrio kila ban kan tai fi kila ban nyo ben fi re utrai da lele nyo ben fi utrai da lele onom kan tai fi jaro ba wan show jisu u jisu ang anam kan tai no ayo no yanes laman riu khat ka balai hu nyo ko ang kata jaro ba wan changa da lele anam kan tai no ayo shabar Wan show try ni kapor, try along ready ban kedup ya pi, ulong ready ban piam ya fi. One show try lo ada one ban wat ya pi. Ban api pi one show kan. Try kedup ya pi baga jing im jong fi ndom ta ka sngi. Kan long ka jing im ka batmai baga bible ke thu ingi hang ni. O jisu utau nong up lang berat abu syam ya ta ka lang berat. U syam ya ka baru bo ka ka shadam ka jong o. Baru bo aga ta ka shadam bo ulet sheyeng bo do ya thu iski perlok ka jong o. Baula yo iya kata galang berat kabla no bakadon ke jing kemen ke jing kawai ro habau syam iya kata galang berat kabla ke jing ba deng ta kwa benang fi na do men ta ke singi la dau trai lo yo ben kedop ya fiam de ma u ban yai iya gi khoro kharam ke jing ke jong fi de ma u ban kedop ban sumar ban pendap ban besau pen biang ya ke jing ke jong fi nga kwa benang fi ne ke jing ko pi im ta am ka de ga bashisha de la fi yo sha trai ke jing ju fi fin mat shisha ka ta ga bashisha bau na pen thamai fi hado ba ka perthai kan dalang ngo tan ngan bun penan kam ye fi am hado perthai am kan mla ban modor tade ta kwa banang fi kan ke sngi u jisu ru u de u bala i tho te kita ki para shinong de ki para khair para mer ge jong o re bau trau yo ben penan kam habo blai penan kam yu jisu wat hado kita ki para shinong ki sngo lengo umno uni de khon jong ka meri de khon jong to mystery kum no yo akat kene ke jing start kum no yo akat kene ke jing tip kum no yo akat kene ke bor kita ngolongo yo jisu kalau kum juru jisu unda le kum ta ya firu unda pen thamai fi unda pen khubor fi unda pen sle fi bagi ta gibru bi thu fi men shwaam la da fi kendo bi ki hadien kino mi thu shi fi bakin da ngolongo ya ka e ka ba pipi long nama deu trai ba pen long fi kum ta kai ko am long fi ka por kam pat kot haba pinang yo snowi na ka khubor ka por fi kam pat kot tadeng ta wa num rai kut no ga jing im ga jong fi ban ong banga ba bangan yap no ngan di ne ga kiat ngan su yap no ngas dien phasi no ngan chu pen jot no ba ne ga jing im jong an war kum tur ngala jot hi kata ga de ga jing shukor ga jong saitan ba de ta ka jing sha ga long ba jisu u e fi bat kwa ban thau thama ya ga jing im ga jong fi ga babel ka klan ga ta na ar koren kan lo basan khat nyo ga ong kum ta la da e ru dan no kris long jing thau ba thamai ki barem ki la do no akmi ki baro ki jalong thamai ta ga de ta kwa ba no fi la fi dan no kris ki baro kin jalong thamai ngai kwa thamai ki im ga jong fi ya ga ba kwa ban bu ep ha ga ne ga business ga jong o ba ma phi pat man ta fi le tam fi le khar ya ki ki wei pat ki ba jot ki ba pat ki ba pra kum ba ki long kita ki tin jot kita ki plastic jot ki mesim ki ba jot ki ba bon blame penan kam pat ya fi man le khar ya kita ken man le wat ya kita ki mesim ki ba jot ya ga ba tra nyo on pen thamai pat ki jing im ga jong ki kum ba ula pen thamai ya fi ini dwai ne ga por man ta try nga ai ngoi me go pa ne ga por ka ba kodor ya ga ba nga yo ban kren ne ga khubor ko try ya ga ni ki khon ki jom me try da ga ba next scam ko kan rat ba ga ni ka khubor ka long jingle khu ablai ba ni ki khon jame don apring chuki ki sngo il de ba kim don dor sho ki sngo il de ga gm ka long shang tu ka tin jat ka plastic jat try ga ni ga singi try mi yo ban shim ai ki
bat ya ka bamiyo ban thau thamai ngadwai kan ka sngi bo jisu ban thamai phi ngadwai ba ka jim ka barim jo phi barok kan do kan dam kan jalong thamai no but way badan do kris long jing thau ba thamai bo tra un pen thamai vi do kata un pen sle vi un pen dap vi da ka jing kimen da ka jing so un da pen kaladur kata ka shapo jo phi ba un pen kaladur wat ya kata ka shabar ka jong phi ro ka jim jo phi kan long ka ba dap shisha ka ba pho ro da ka buram ka ba dap da ka buram ka jong play kedua yang kerkhui film tagas ni kapor kampat kot kapor kadang biang utrai open snow ifini ke khubor baka lenti kadang don kalat kadang don ka jing penem kadang don oh shisha utrai udang don ban pentamai ye pi ngadua yang kerkhu agar tengge jong jisu amen but amen wanam snow ram ha jing be jong pi wanam snow po wanam snow du men sim dum tagas ni filong jing tau batamai la fi kwa shu ban tip ye ktin jong blai fila ban wan Siya nagajaka, siya open Nongthymmai Nongkhryiem. Hang niya po ka office jong ka Potternet, iyo ba niya dway na kamta jong fi, iyo aken man niya slok bat fi, bangangay ka GM jong fi kanong sa akom jo. Utrayon pa nan kambor ba fi. Utrayon ka ng kurkuy fi, insay siyempat, siya kasingi kablay sibon.